ka Seng HNYF National Youth Front Northern Region ha ka arpukundai terik unailar ar hajar arpulai kala Leit Juip ya ka surok na maulaho sya pamlatar ka bejrong kumba pra kilometer hadin bakane ka surok kala sya iben labun bun Snem Kam ki bapet ya kane ka surok dan kinong mi khmat ki bahap hapo ka mau hati constituency. Hakane ka jing Leit Juip jong ka Seng HNYF ya kane ka surok lalam khmat do presiden ka Seng uba Marcos Martin haka jing ya don ringkat uba Gabriel Mensong urang ba Shnong Kaba uba Tas Dekhar urang ba Shnong ko Terkhang u brother Edwin D Souza na ka superior of Christian Brother Community Terkhang bat kiwe ki rang ba jong ka tei ka than. Habakuren sekilat pathai kubor uba Marcos Martin ula ong baka Seng kan salit ya kendu ya menteri badai pej katanat PWD ban keren halor ka jing jong ki pajba ki basyong basa hakane ka dong kathan. Uba Martin ula kenturu ya kinong mi khmat ki badai ban sim khya lem ya ka jing jong ki pajba la hasor nenong kendong namar ka dei ka hok jong ki bakin yo ïoh Surok ubabiet ubabiang. Ban Shnai ki surok kamdei ka baki sei na ka pala shimet jong kinong mi khmat henrei ka bala manghi da ka skim jong ka sorkar kmi. Ki paj ba nong Shnong jong ki lai teli ki Shnong ki ba Snem Kam ya ka ne ka surok ki ba kentup ya ka Terkhang mau laho bat pamlatar ki la kerpat ya ka sorkar bakan shim khia ban penyo ïoh Surok Rong babiet babiang kumba yo lem ki wei ki Shnong ki thau. Hakabai paiba nang Shnong jengi jeng kini Leit li Shnong kata ka maulho Terkhang bat ka pamata kilamat jengi sisya da ki phau Snem dengan soben simi kene kalan ban karpan ikane ka sarkar ka ba menta bagari ban siang rong do mardor ïoh Surok namar ba kumbani thu ipi bakane ka de Shnong ka ba la palat spa Snem kane ka Shnong Terkhang namar bakane ka de Shnong ha ka ba ka balang Katolik apori boy kila along Kristen ningkong na ka balang Katolik ba kane ka Shnong kala penmi ru ïoh ru krau jong kari kasi jungi kata ka di padarsi ting sosi brong ba kat ka Shnong jong ta ru krau jong ka balang Katolik lene jong kari kasi jungi ba kan sya iben kumne ting soben kerpan ikane ka sarkar ka ba menta ban kerpat ru ïoh emle jungi ba menta mo ba Charles Markar pun lei kerpon syak sarkar kang ba ka sarkar ka di ban siang rong no hai gini gisngi namar kumbalong hi menta namar ba pai ba nang Shnong jungi kemat sibun kecing namar ngitip hi bau surok de bulum jong ka ïoh kon te ngathrai na kalyang ka HNYF pila hi kat no ka jing sosan jing pai ba nang Shnong jungi ba pye lenti namol ho syadu Terkhang mat kan no tam lele na Terkhang sya pamlata te na kalyang ka jonga kum unong Shnong jong ka ning Shnong ngiso pun kerpan ek sarkar ba ka de ban le kham kloi namar ba ka Shnong ka bala palat ek spa Snem mo dalor kata kam dei tang ka wei ka Shnong ba penun kam ïoh Surok henrei hadu Leit li ki Shnong penun kam barang ta ïoh Surok lada ka sarkar ki sim khia ula ban mi ru sidu spo Shnong trai te ïoh Surok ba kongsan ba na ka mentai pai ba nang Shnong jungi la kalong haka kiet ka ba la ne la kalong haka no korkom. The brothers have been here in this mission for 5 years or plus. I speak on behalf of the people here who endure a lot of hardships because of no proper road. We are involved in 3 villages of Maulaho, Pamlatar and Terkhang, and we need to travel a lot to these villages in order to work for the people. We are also involved in the schools, but not having a good road has made our mission very difficult. Especially for the people, the women and the children, who when they have to visit the hospitals, things have been very, very difficult for them. So just as the people have requested that the concerned authorities come here, visit the place and see the hardships of the people, and they may give in to the request of the people and work on having a good road so that people have less difficulty in order to receive the required places for either for the schooling or for
the necessary health facilities. So I, on behalf of the people here, request the concerned authorities to look into the matter and quickly give in to perhaps their request of needing a good road from Maulao to Pamlatar. I padu Matias ila pentip sanga bakini kinu Shnong kinu jinge habi de bakini Surok Kaba lapang train ru arja kadar khalai ka saw tali se dei ka Surok Kaba mang na ka skim PMGSY tela adon kontraktor di bla trei hoi la I ba katuk ne kinu Shnong kila yo nong kila yo ikta ka lat berkip ba habi de ta karkom Kaba Snem te peuse kumba ïoh minta kalong nagaliang ke sarkar kami semula pendep ya ke ba Snem Kam kata bahasa astang ke rong siang pendep mo te ngi kum nagaliang juga Seng long ba ngiwan ban so ban skap ya ka sur rupai ba ya ke ba ki kendu kum ba iwei ne ki nomi khmat na ka Shnong Kang la kren ki Snem Kam si sai ka surok ba ki Snem Kam hiro kata ka lenti ke sengking ke bebit ke biang nomor kamtam si nong kendong piso tu nong kendong kamot baleng yong nong kendong mar ki jangai sa ki jaka ki bakir le Snem Kam kamtam kum ka jaka pule nang ta ki jaka sumar ha jaka haka yo ka hat mo ka kit ka ba long kisem jinge nama kata pelong kini nong Shnong ba kin wan hakmat jumpi kum ki nong tok khabor ban pusgo ya ki Snem Kam jumpi ban pendep kloi no ino surok ban ai no ta ka Surok Rong Teji isa kani kesurok kaya sok nadu nanti napo Maulaho kap penkut pat sya Pamlatar. Nah kalau ke jija ke don 5 km. Tila dak sokar ke Paikmat. Kamar kam kani kamni de ke state project. Makane lamang hinda ka central scheme. Te so bundong ba kam sim jingge ya ke government ban completely ya kene ke jingtre. Tila mar kata sung bundong na lengai HNYF ingin selai ban ya kendu yo PW minister rangkan bat kilo Shnong ane kino ilam Shnong la pondong te ban lek penso pensap ya kacing pensateng ban tri pendap ya kene ka surok kum ubut lom jong kilo Shnong jong kene ka thai ti ngijui ngemde ben peram nama da peram ngi hapan peram ndu ti Snem ki ba kamun suwa ki kaindo ndu ki tai prak tai ngai ko la pondong ka kena nyopo ari la dangi di ben penrem rai ngi kentu pat ya ki bamun sahabat ki bamun taro kolong ba nai ibeng ya ki Shnong ki kita ki Shnong jong kajela lada di hanu kendong lan ya sor apa ka jung ki lamang kamut sumha se ban pendep ya ke ba ki de bunyo mo ti kan de kam de bami da plajon junon rai kene ke de buan da ka plajon ka sokar deng ti kata kadi kecing wan jungi hang ne kolong ba ni la yo ya ka jing ujor mo na kinong Shnong la kirong ba ki rangsan ki bede ki ba Paikmat le ne ki bajuan se kani ka benta kani ki Shnong ki thau ba ki la yi ya ki jing e jungi Shnong happy pe ki jaka le te tang ban ki kali rum lai mo te enrei de mangi burun tak musim kata ka musim ke batrang bonong ba ban ïoh ya ka dukmat jo kino Shnong kini ki bosong kini ka than hari mar sedang nanti na marsin pendok na Maulaho mo ngilap ba ka Surok ka mo su tang ban yai to tenam tak hal lor kata kan udem kolong ba ngi sai kata ka Snem Kam jiki ya u belum kamtam ude u Surok Shnong mo ke naliang HNYF ship ka ngi pelong tang ka jingwan jurep ndrai ban lei engim la andai ba le ya ka Snem Kam kede kti jong sokar ti nagaliang jonga ngan sim jingi kle bo ngan sim khai kan de ban le kendu ya PW minister la ban dei hang no por ngin sap tep ban ngi sale ke jing tho ko dai ti ngange scam ba ki nong mi khmat kam tam kum ba mi khmat bobat ya ka shuki kum PW minister ban re ban par dam kentai hiro ya kene ngi scam hi namar haba usim ya kam ude ban pendep ela ka karam kata hai de ke benta ka ba ngikum kita ki nong put ki nong kam ki nong siao ki nong roi la bunong
haba nidon ni ki mensim ha kanono haba pangnut ni knut lagi sur sha pan pun sko sha upai ba pai lang le sila bonong thamtam he ka seo ka sian chung pai ba ka seo ka sian jong nong snong ha ka jing e ka bai ki no na ka por ka por le mangi hiro ban le ra ya ka khobor sha ki minister le ne sha ki nom ikma chung chila